Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam ta kasngi. Ka Sheikh Hasina kabade ka menteri rong ba du barim jong ka Bangladesh. Kabla sha penhir jubor na ka shuki jong ka ha ka at kundai turik menta ubnai kala pentikna ba ya menta ka don ha New Delhi. Henry kan salip hai biang shala ga jong ka ri ondala thau ya ka sarkar bahang. Kani kadi ka sin ka bening kong hadin shis nem tam ba uni unong elam ka Bangladesh ula pentikna ya ka jakasa jong ka. Habaya keren berkarotes kalau ongru pada kimilian ngut kinong kersan jongka Awami League jongka Bangladesh kinsange no ya ke election hapo kari Bangladesh haus nem banwan. Hadin balakang ye keseng bani khun ye ke election na kaliang ke sarkar India kamsham lakren AA halor kete ke jing ye kren jongka hadu menta. Ke sarkar basipor jong Muhammad Yunus kala penna ba ke election ha Bangladesh kanong ha ubnai February jong usnem arajar arpnriu. Ka Sheikh Hasina kala ong ba ke imlat lod ha Delhi Henry kan salit paino shalaying lada ka an bat ka shongsuk shongsan kan job shisha. Kamde shisha shapang jonga ne kalong ying jonga kanang ba ka Bangladesh kanyo ya kalawe ka bangi baro ngi kwa. Kadai bandon ka jingwan pai biang sha ka jing sinshar riti sinshar bar ka jing shongsuk shongsan hakasan hima sima. Omdan weru ubriu ne kalong ying ka babatai ya kalawe jung ka rijongi bar ngada thrang shisha banit paino shalaying ong ka Hasina. Ka Hasina kala there ka sarkar ba shipor balayalam da Yunus na mar kala khang ye ka jing shim benta election jong ka seng Awami League bar kala khot ye ka jing pinram yaladi. Ka sarkar banwan ka di bandon ye ka jing long hong ha ka election da ki million ngut ki briu ki kershan ye ka Awami League kumta kumba kalong menta ki nomlet thap vote ngidang kermen ba ki jumut jing perkhat kanjom bad onsha ingi bani khun hi daladi ya ka election la ong ka Hasina. Kadkum ka khubar Reuters ka International Crime Tribunal kabade ka ying bishar jong ka Bangladesh kabapet ye ki kamrunar ha ka thma kalapin kutno ye ka jing bishar persha ya ka Hasina. Kabala sha kanno halor ki kamrunar persha ye ka longbriu manbriu halor ka jing pinchi tomben ye ki jing ye ki jong ki samla puli ha ka shiteng jong usnem arajar arpsau. Lakmi lentiru bakan mi karai ha ka khatlai turik ubnai November ka Hasina kala kentan ya ka te ka jing sha kanno da ka baong bakam shimla don kti shimet ha ka ba pendon kam ya ka bor penyap briu ne ki wiki kamrunar ki bala kenno. Kini baro kini tang na kabenta ki kam yonong jong kesan perthai hapo jong kari Bangladesh lapin kot ka Sheikh Hasina.